Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kibor Sanshar jongka hima nong mensau, kila hab ban pensange nok mardor ya ke jingtmu jongka seng New Trap National Youth Front West Khasi Hills District. But ya kinong yalam jongka central body namar ke jingyai lat ya kibor Sanshar jongka hima klem da pentip ban penlong ya ke jingyalang ha ka praterik unai wing arajar khat kendai ha ke shnong langpi kabadang don ha ke jingya kaja ha pedeng ke jela Meghalaya bat ke jela Assam. Hagani kasngi kat baki nong yalam jongka HNYF kidang temu ban perlong ya kejing ya kenduk lang bat kipait ba nong snong kathain langpi hapo ka office usem ka hima nong mensau kabadon hayo langpi nrei kendit kansan ki brio jongka raj kilawan ban pha sange jubor ya kani kejing temu ban perlong ya kejing yalang jongka seng da ka baki lakam ba ka hima kam shim la yo jing tip halor ka tai kejing temu perlong jengalang ka jongki kajing temu jongka seng HNYF ban lai ya kenduk ikipait ba nong snong kathain langpi kalong ban bot den bat yakren ya kijing jongki khnang ba ka seng kan yo ban wat ikilat kelenti ban penpoi se ka benta ban penbor ke sarkar Meghalaya bat Assam bakin ya penbek no ya upot usam kabala sa teng de ki phau snem nakalang jongi ngila pha ka jing bit ngila yo ban yakren lomba ka phone ya u acting sem jong kan ka hima ya ka ba ngala ban kuran ngong sapha ka sithi den ngila pha ya ka sithi permission ya ka ba ngin pelong ya ka jingelang ka ne ka singi ka ba menta nakalang ka sang galong ba ni wan bi thik tai ka benta kalong ba ngin yo ban sngap ya ka jing sham ka jing ya kendu ka jongki ka ba ye dai bat ne ka border issue lai setang dalawan sekewepat da ka ba ki clear ki jing tip mo ke ngin ye syong lang ngin ye trelang namar nakaliang jongi baru sikata habang ila cha haras nila cha hajer hapo jong ka kut hapo kut jong ka district ndai lengba ka jing IAF IR ne wating sim halor ka jing pelong meeting jongi kitu ki forum ka jong ka border forum namar hangne jong ka raj mensauru ki don kita ki border forum ke hakapor ba pelong meeting pada kini ki IFIR no yang ni hapo DC kan ke haba IFIR hapo DC hadu kini live ho san live ho sau pho ngot ki hab hajir mentala sisnam tam te menta halor kata kanong rim uong bala da pelong kanu kenja meeting pala dia ka chpau khasan ngot kila dai ban nengkong habyo permission na ka snong nata nakarai but now DC lam kum ta umla ban pelong meeting nakaliang jongi ka seng HNF ka bana central body bana po West Khasi Hills ni wan sini sinong long pi intos ni ban ya kendo ya ki rong ba sang ni ka thai kam tam ni ka thai border lama ba ini tayo biladap wan po nong po ka jing semua jing long ban budin ya ni ka jing bam la ini ki atlik sarkar ban pen bai uput sam hadu menta te nilai keran kata ni ki phang ki nilai keran namar ngi iba ka ni ka jing lasting jong ni ki bro atlik sarkar kanang bu payu paiba ha ka jing jenjar kumun syong no alang pi lagi men simbreu la debdo te dangi pai saka block 1 block 2 ka jo te kum ka seng yimla ban syong klikti ban pek ba kani ka kam kan sa teng na ka por te bang yimla hiru ban ap ta hadu ban don ka jingjia ban saya khi kore te wat apreng bamdon kanu no jingjia mentah po bordaru hengi kum ka seng simkia ban ngiwan ban budien ban sngap ye jingjia jong pai ba chane khnang ba ngin ham ban wan na ke we pat kilat klenti kum no ban pen poi saka benta ban pen bo de ki atli sarkar ban pen bai put sam kata ye ke jing tmu bangiwan